Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor badai khmi jong ka Tnad Excise ka Bhoi district haringkat ka jingetre lang bat ki pulet ka Tnad Umïam batru kibor jong ka Tnad Excise ka jila Assam hakasni ublay baladep kilayo ban kurup yashibun Kyiad ki beidei bat ka Shna Beaiñ ya ka Kyiad phareng ha ka Jingkhynra ka bala pelong ha Umïam EPIP bat halat umroi marjan bat ka surok Umïam bypass kumban chukdo kani ka Jingkhynra ka dei hadien baki bor badai khmi ka Tnad Excise ka Kamrup Metro na ka jila Assam ningkong kilayo ban bat ya ka wei katrok ka badan ya registration number AS Khatway AC Kndai wei saw hakana para bat yo ban kurup hadu shipo hajar teli ki jingta kerteng lani ki label ki bathok jong ka company McDowell's number 1 luxury whiskey Barha ka jing tokit ya unongnya katika trok layo jing tip bakala don ka Jaka Shna Beaiñ ya ka Kyiad phareng lani ka Indian made foreign liquor IMFL ha Umïam Bhoi district habayakran chikilat pathai ku bor menta kasi u superintendent of excise ka Bhoi district uba RC lingdo ulay thu baha kasi ublay ha kapor kumba arduna AA shitengsngi layo ka jing patha na u commissioner of excise ka Shillong Bakaladon ka jing pentip na ka Tnad Excise ka jila Assam baki kwa ban pelong ya ka Jingkhynra lang lani ka joint operation bat kumtahi na kalyang ka Tnad Excise ka district ru kalapha marmar ya laki officer ban pelong ya ka Jingkhynra haki artali ki Jaka ki bala suba don benta ban Shna Beaiñ ya ka Kyiad IMFL klem ka jingyo jingtip na ki bor badai khmi ka sarkar Bat kumtahi na kalyang ka Tnad Excise ka district ru kalapha marmar ya laki officer ban pelong ya ka Jingkhynra haki artali ki Jaka ki bala suba badan benta ban Shna Beaiñ ya ki Kyiad IMFL klem ka jingyo jingtip na ki bor badai khmi ka sarkar Uba lingdo ulay thu baha katay ka Jingkhynra ka bala pelong ka Tnad Excise ka district bat ka jila Assam ringkat bat ki pulit ka Umïam ha EPIP omshim lalab AA satya Badha ka Jingkhynra ka bala pelong pat hajan kalat umroi jong ka Shillong bypass layo ban kurup ya shibun Kyiad ki bayadei bat kate ka Beaiñ ban Shna thok ya ka Kyiad IMFL ki bakantup nadu ki hologram jong ka Tnad Excise ka jila Meghalaya bat Assam blending bat storage tanks capping machine production line flavoring and coloring agents bilor thalli ki kot jingta thok lani ki fake labels ki sinduk thap Kyiad lani ki cartoons ki jingta bilor batru ki bilor Kyiad lani ki finishing goods ki bathmu ban penyat yo ki badan hadu arpulai hajar tali Shushu uba lingdo ulayat ho banakalyang ka Tnad kadang ya shakmat ban pelong ya ka jing tokit halor kane ka Beaiñ bat ban lap ye ki brio ki badan kti bat ujor persha ye ki sha ka yeng bishar bat pentipru baya ki tiar kitar baro ki balayo kerup na ka te ka Jaka onra no sha ka weipat ka Jaka ka bakham shngan This hologram in Meghalaya. We need to mix that between that flame and salt. This is Assam. This is Meghalaya. Oh, Meghalaya. Come on, Assam also country. Anyone who's from Excise? Whether this is for us, not only for you, for us also. Okay. It's the same, no? Pass side, This is that bottle. and not this bottling. Yeah. Just make it aside. Just check. This is a weighing machine. You can say inside. What is it? No. For sale in. Where for sale where? Yeah. Just that. Light kun by video was on light switch to light or switch bar. Hakasi Beaiñ menangani ka arterik kumaha ko por chip system aduna
Mayo kajing tha na I Commissioner Excise juni na Shillong ba kadang jing pentip na yang di Assam Excise ba ki ko ini ban le ya ke joint operation te marmari na yang juni kum ka district excise office ina phai ki officers juni ban here shak ni Jaka ma ba ki Assam Excise ki ba ki don atli ki Jaka ki ba ki long suspicious ba don ka illegal bottling unit. Te hapring ji terang jung ka Megle Excise pada Assam Excise ni raid atli ki Jaka tu si ko ya po Umïam Industrial Complex ka ba kan lap area. Jadi kata pada ni let sa chawai ki Jaka beran ham tu hajan katu ka banlek Shillong bypass laran roi tu ham tu hajan ni te karan ko ka location ka ba long suspicious. Jadi mengilap pentip ya polis ka Umïam PS dari Jingkhynra ke Umïam PS ni lalaban siam yang tak Jaka but hapo kata ka Kyiad ka ba Shillong Shna mula ni yo ni lalaban siam bon ki Kyiad ki bede ba ka Shna Beaiñ ka Kyiad kidon ki blending tanks kidon ki storage tanks nangka kidon ki cutting machines ki production line ki bla penbiang ba nangka ni yo ya ka flavoring but coloring agent hadin balawat tikna sekarang ngilap ki hologram jong bot jong atli ki state ke bot jong Assam ban Meghalaya bade ki counterfeit holograms kimde ki jisha nota ki don kini ki finished goods ki ba ladep Shna ke Kyiad ke bade nam tabor atli ki state Assam ban Meghalaya kum ke OC Blue RS bat kanika number 1 luxury mulu mana I boycott kumba atpo atusan bilori kita ki finished goods mo ke niyor ki excise levels jong boro atli ki state jong kini ki brands ba kini ki beauty Shna Beaiñ hanoror kata niyor ki bilor betali ki don ki cartons ki ba lapun krelo pa ban thep ya ki bilor na la bottle ki Kyiad antang iyo ini ki jingtap ki caps kita ki tiara ki akum ke department ni layo apan si sa tu ke Jaka Tengah persang banwa nomor bahak pot bengi kondak ya rate dan badan syua kata Jaka. Dan kalian jong ke tim jong I kelap persang banwa ya ka identity jong kitrai jong kata Jaka. Ila kendu irang wasno jong ka snong nong sedia. Nang ta ngayo jing tip ba don we ba beri trai jong tu Jaka. Dia habade bagi ke kam na kalian jong ke department ngindang ya cakmat ban investigate man dia ke jing sisa jong di kam. Tak ada bengin dalap ya kita jom kata Jaka buat ni jawapan file ya criminal case ko jong district concession judge nampak kita di previously jungi ni yo Jingkhynra mengidon ko ba atusan hajat li di bilor belada ban tap ki Kyiad kemut ki finished goods te kata jing batha jong ki Assam Excise ti nomor kasisales ni pen kre mangi nak liang jungi idang lek inventory hadu menta ni la engage yu yagi technician ban dismantle yagi ki production line ban yagi machine repair kelang bagi yu ban kit no itu kita nak tiga Jaka ban yu bu ha ko yagi Jaka ban no safe custody ma ban bu thanang te yo kawan ra yo ki le dusman mono ma te ya kata ka proses ni community ba menta ka singi ndak ban pendem no ban transport no ya baro itu ki confiscated articles sya ka Jaka ka ba kamsai kajing syakim jong ko ketrok ha po kanapara katung kade gajing tri jong intelligence unit jong ka Assam Excise maba Assam Excise montage ha por phirung phimi na Assam ki check bhai gani ki movement of vehicles te hapring ka intercept hapring gajing le vehicles se jong ki sa jong ki intercept ko ketrok ka bakit ki labels ndi ka Kyiad ka kit ki labels mat ki ki barta ki bilor te kumde ka Kyiad ke te hadim kila ban kem ni kata truk bakit kita ki illegal counterfeit labels ki sa kem ni driver pat ki siap ban wajib te pnia sepang kading don jong ni ka